Sisian pada press by patient ke video ni kelemat ngan IP kendiat ki report bede bakani kesengi kini kadai ka khasau trik jubna yayong arjar pho but shwamania shkhmat shprang bat kini report na ko ban pentip pensha IP kendiat ikani mo na bata jo ki perlok jongi baro bajumle bani page kini video baki baju up ko kesin shkoi pan yang sungu suburam ya ka jing ya sha ke jongpi dan raya kan ko yang ko ban pensha IP bakata kalong ba manga ngamdei ke news leni ke news channel te bat snobham ban om khmi lenti banga ngala ban IP thik kumba ki ju ai ki we deki number leni wood be deki number kumba kilong bat nang ta ban pin kun no video re ke banga ngale kadai ban om tang man chu ai deki number ru ban ai pin shai but ya ka daw Shillong deki number but yigijing pensha ka bede bat ki khubor ki bana kylleng ka pyrthei bat kum juru na ka ri ke jongi bat kum juru na ka jala kat bangala ai ban lum bat ru ban ai gijing pensha ti song bha ban ye shalem na benta ki ni ki bro khait kum nga om ya sisin ti ba ngamile ru ban wanra ya ka news leni ka khubor ka blong khahmat ka badang suja kum kita ki breaking news bat ki we ki telong khubor ni ki news channel ki le ti ya kata phila ban lapat hakiwi ki rinsan mo bagi ki channel bat ki kot khubor bat ki we bat ngam kwaru ban shem kata benta nomor ba kumang o mesisien banga ngam dei news channel ti hendrei ya kani bor khoi ka banga ngale ka dei taman pinshai lang yang yiwi pi we ngila ban suthu ki jinglong jingman jungni khunyang jingpang ti snubha ban ye sha lam ban ngala da ka jrong tinga numla ban kren lingkot nomor bang sutul da kren lingkot kan num ye phere bat ki ba phila ban yo ki jingtip ha ki news channel ki jum hi ha ki TV bat ki YouTube lani ha ki kot khubor bat ki mo kam kwal pun shai pi kalong ba kum nu ngila ban like ngila ban yele bat ru banai museum na wi ka por na wi sing shkoi pat te nganget pi ya sungthu kata bat nga kerman pinyesha bat nga nomor kani kade na benta jong baro kam de nam ta jong ya tang jong ki ka to kan ngot mo te to wud mentang lit shaki khubor ki balong na kylleng ka pyrthei pi kita di report ba ya dei bu ni khunya jingpang covid-19 ba kata kalong ba kylleng ka pyrthei menta ki blayo di khunya jingpang ki la ko di ka khandai lang sobsan hajar san ngut ti penbut nada ki dan ba khalai lak sobsan hajar san spa khat khandai ngut pat badang don hapo ka jing sumar ti nata ki dan ru ki bala khlab no ba kala ko di ka shilak ar pu hajar praspak na pinyon na du bustang ni khunya jingpang hadu ni khlemat pat ki dan kumba saulak drup hajar lai spak na prangut pat ki la yo khya bat ki bala ko no ni khunya jingpang ti kumba ngaju penbang no wi singi skoi pat ba ki ni ki ba yo khya kadai nomor ba lala ban tem no ya uni khunya jingpang ha ka por ka badang sedang phabat kidan ke jinglong jingman juni khunya jingpang kalong kumta ba kumba prapo na ka shispa ki bri bayo ni khunya jingpang ki dei bam dandak don shin bat kidan ru ki dak kishin ki jong ki lada kalong ta kabayong khli lani ka kishin bat ki we ki belong ki dak kishin juni covid-19 ki yap no to khunya jingpang ki uyap no hakamet ki jong itang hadin ka to kan isngi bumud om ki khlat ki breu om ki yap ki breu de uyap no to khunya jingpang hakamet jong ki breu tang hadin ka to kan isngi den rei ki dantang ko ma shipo khasan pusan ye ki breu ki badan kami ka ta medical attention ni ki jing sumar haki hospital bat ki we bat kuma 100% ai ru ki de ki badan kami ki jing sumar ka ba kirki badan kam ka ba kham benya ba ka ba kham kongsan na benta ke jing amta kata ke jing bang covid-19 ke jogi hendrei kum bakalong ki babun hi ki de ki bayo khya ki babun hi ki bayo khya ka de nomor ba uta u virus ni to khan jipang hamet ke jongki lala ban tem no apor ke brasu sedang bhamo ti kini kiri ki ba bun tam ha ban yo ini khan jipang kylleng slak pyrthei ti yakini ki number menta ha ka bede bat kani ka pyrthei bro ka we ban bun ini khan jingpang ngam shimyo ignu khubor ha bede bat ka na ka WHO nakadaw jing thude kan luang rei yakni ka bang ngashim menta kani ru ka dei ka telong khubor ka ba bala mishania bat ka ba ya runti ba ka WHO bat kumjuru ba kani ka Ministry of Health and Family Welfare jong ki India
Baka taka din na po bing.com/covid. Baka jumpa tayo kataru api. Tinggal aban buru ita kaling ni po pila aban tiban page mo. Tinray kung baka long hi kini ki number la aban pentmai ru la aban kentiru haka website juga WHO kan hadu shibit ni la shay gisngi. Tiba ki number kila aban ni pair knet kesat ni hantai. Tinray kung baka long kumni kini kita ki real time numbers la ni kita ki number ki badang kiba long shen kibadang kibaka kaju kentiu man laka shipo khasan minute lani shteng kata ye tibat kini di number kibanga dan menta kan hadu kani ka di shipo budget tam bangale ini ka video kani ka bit mo tiba kata kalong bang US menta kawan ka kedan manikong makadan kumasan lak prapenyu hajar news pak san pu arngun di luar nanta ka Spain kedan kuma shilak nyu pu arjar news pak san ngun nanta ka Italy kedan hakerdan balai ka kal belakon di ka shilak ripu arjar saus pak prangun but menta ke France kedan haka kerdan ke ba sau ba ke France kedan menta kumba shilak lai perlu jar news pa jukun dangut ban kawasan ke Germany kedan menta kumba shilak lai po jar kena spak na prangut tinre ke China pat menta kala dan haka kerdan ba nyau but haka kerdan ban rio kedan ke UK dah kena pula jar pas pa jukun dangut ba ke China kedan haka kerdan ba nyau menta kedan kumba prop sau jar lai spak kena pula ngun but maka kabide ba China ru saisian apa abnong pi ba kata kalong ba kibriu ki bayo ini kunya Jepang hati kari hoi kidang don ya du mata mene rei kajung ya bit kajung ya pur state ni kunya Jepang kalahir ban kam shom don chu ununu ta kajung ya pur beji sapriang ni kunya Jepang kumba kalong hagi por kadang su sedang di wurwud mentah bingi pai pat syaka India mentah kani kenti henang si kedan haka kedan marwar kani kenti kedan haka kedan ke bar pau ti bat ki balayo ini kunyang Jepang hado ni klimat ki lakod ya ka shipo jar praspa kasan ngut ki dan ru kumak nai jar arspa nyu pan ngut ki brio ki bedang dan hapo ka jing sumar bat ki dan kumba lai spa san phulai ngut ki musim ki bala dono bagi ki brio la dono la jong jingem no ni kunyang Jepang bat ki dan pat kumba syajar shispa kandai pungut ki wei pat ki belayo khia bi bela mino na belayo ban mino ni tai jaka sumar ki jongki ti ki dan menta kentup lang kumba lai pu arteli ki jela kentup lang bat kami ya lai pu arteli ki jela bela shakta on ki Jepang hangni gari ki jongi but kidan stang kumba setangkawi gejala ka balong ka Sikkim but Arli Union Territory ka bakentop ya ka Lakshadweep but ka Daman ka Union Territory jong ka Lakshadweep ka Union Territory jong ka Daman and Diu but ka Dadra Nagar Haveli mo ti kini diglaitli ki jaka ki jala ba ki Union Territory ki bampat syam la shakta hadu mentamne yang dari kentop lang ya barokhat ki lakot ya ka laifu artli ki jala ki bla shakta ni kunyang Jepang kan hadu kani khlemat bangale ini video te nalor nata ki jela hapo kani ka transtilami jongi ki blayo ki bla shakta ani kina Jepang ki kentop ye gine bagata kalong ka sam da kadan kumalai puingut ki bala yo ini kina Jepang but iwe ila khladno te nata ka Arunachal kadan tang iwe ka Nagaland kadan ta iwe Manipur dan Arngun rela yo khiano iwe Mizoram dan iwe Tripura dan Arngun but Meghalaya menta dan iwe tikani de wala pinti kana kat kum ka website of Ministry of Health and Family Welfare jong ke India but kelum lang yikini ban yo ini khna Jepang hani ka North East ke jongi thas de lami ke jongi kala kot ka life khna ngut bre lada kane bat hadu ni klimat ki rang dan po jing sumar ki dan kumbal life hu ngut ti hne ka sungi ne ka mene step kumba shpo buje u Narendra Modi ula ay kawi ke jing kran pajba pakata kalong ba yakani ka lockdown ka kylleng kari berkoi kari kan extend hadu kalai trik jung banai me te bar ngai bon plan ju pir i kata tin re ka ke ka pangiding dan kam ban bur ti ru kilong bat ki jing penbana lani ki jing pelaj pajba ki khubor ka ba yade bat kani ka jula ka jongi te re ku makalong hi kylleng kari hi ka debi hadu kalai trik jung banai me ba on play ta ka lockdown bat ru kumju banang yai pej ru nang ni shakhman yake ka bala ban ja yake ka bala ban ja bagi khubor banang mi ha ba yade bat kani ka lockdown tinre ki danru ki kato ni kiri ki bampat shak ki ma ki jela ki bampat sham shakta te long ba kala banan ku jing pleno ban sha ban tre ban kata dam ta ki nongrep bat ki we te halor kani ka benta
ke sarkar naka sarkar jelaru ke ngangiskan kin sai ialah kijing perbenap kijing tip dari kumakalong mentahi hadu ni klimat ke sarkar jela kadang atai kata ka curfew ni pakang snong ke ba sabu prakenta nadu nem step ka khatsau trik juk menai yong arjar pho tibat ngangit ya kani ru philaban yo sngo philaban tip khubor haki district ki jong phi ber ki jaka be phi dan te nalor ni ki dan kini ki jela haka ni kari ki jongi ki ban bon e ni khnyang jingpang ban yo bon e ni khnyang jingpang bakata kalong bonding kong haka ni kisni kadai ka Maharashtra nen kisni kedan kumba hak nais pa prapusan mata kala kwadi ka 8000 lais pa lai pnyongun te ka ba kedan ke Delhi nen kedan kumba 6000 sispa san pusau mata kisni kedan kumba 6000 sanspa shiphongun tenta ka bawan balai di Tamil Nadu nen kisni kedan kumba Tamil Nadu nen kisni kedan kumba 6000 nyup sangun dari mata kisni kedan kumba 6000 sispa nyup pulaingun bat Rajasthan si kedan kuma praspa khadar menta kedan kuma praspa nyup kundai bar kumju ka kebasan kedan ka Madhya Pradesh ni kedan terus pasau bat ka menta singi Madhya Pradesh kedan kuma news pa lai phongut te kini di santli ki jela kuma kalong menenhi menta singi kini santli ki jela ban nam khmat te habidai bat kani kejing ki ujung ni upnyang jingpang langi phaish ka Kerala ngi layo i bakal dan kejing hiar hakaban sapriang ni khnyang jingpang nama kadu ni klemat menta kadan kumbal lais pa nyop khnai ngut ki breu ki ban yo ni khnyang jingpang mo tenring ngakwa ban yitu ispiru ban bakata kalong ba ka Kerala dang ha kad hadu ka pratrik jung benai yong arjar arpo benai April men hakani ba kadang don hakita gitu san teli ki jelagi ban bone khnyang jingpang ban hakata ka kasngi ka belong ka pratrik jung benai yong kalau dan kumalai sepak lai pun teli kes sebab kadan haki thup jung kita kisan teli jelagi ban bone ni khnyang jingpang henrei nadu kata kalahir kata kejing ya pur state banung ban ya bit state itu khnyang jingpang hakati ka jela po Kerala but hadu ni kesingi bangale ini ka ya kani ka report hu ni COVID-19 hakati ka jela menta ka dan tang kumbalai sepak nyup khandai ngut kebumut nadu ka pratrik ka dan lai sepak lai pun riu menta ka dan tang kumbalai sepak nyup khandai ngut kebumut ka Kerala kalala bante lakam ya utau khnyang jingpang hakani ka ri jongi kumang chu ia thu hani pen kelmau khnyat ru ba Kerala kadi ke beningkong tam banyo ini khnyang jingpang ha January lai hu terik ba kadi ke kies ke beningkong tam hang ni apo ri ke jongi tienrei pat ko kan du menta ka Kerala lala ban penmadan ya kata ka kaf ketu mengalab jubatai teng menswa ti bat menta kelala ban penmadan no ita ka jingkiu state jung ni khnyang jingpang bat kumbakalong mentahi ki jelaru ki ba bone ya hakaban bon ki ban dono ila ka jong jingem noni COVID-19 bakata ka dei ka Maharashtra menta ka den ka shispa ru pungut ki mesim ki bala khlatno tibat nata penbut pat ka Madhya Pradesh ka badan kumba san pungut ki breu ki ban dono ila ka jong jingem te lain yang ta ka Maharashtra ru ka dei ka wei ni kita ki ban bon ki ban yokhya baka dan kumba ars pa ar khundai ngut ki breu la yokhya no ni khnya jipang kati jela bat ka penbut pat ka Kerala ka dan kumba shispa khnai pu prangut kiban yokhya no nakata ka laispa nyup khnai ki dan kumba shispa khnai pu prangut pat kibala yokhya no te kiba lakhlat ru ki dan po Kerala ka dan tang kumba laingut ki bri lakhlat te shispa khnai pu pra kiba la yokhya bat kelum lang bro khoi kala ka dan tang kumba laispa nyup khnai ngut nadu bu stang khnya jipang kadu ni ka khliman te habai dei bat ka jela ka jongi te ki report hakabai dei bat kini ki jing test ke ba lanang ele katkum ka jing pelai pai ba jong u chief minister jong u konat sangmang ngai bun prince people iru ya kani ki ladan kumba arajar ngut ye ki briu ki ba lai ki bala ngai ki bala pentip shapo shak sarkar hakabai dei bat kata jingrung jingmi jongki bat kani ka hospital ngangi skam ka kentubru iki nongtre bat ki bathia apang bat ki wei ti henre kumba ars pa ngut pat ki de kita ki bedang long hakmat e beki ki baki ki yele banai ya ka jing sumar lani ya ka ki jing test bat ki wei henre ki dan kumba khandai phungut pat kumba khandai phungut ki dan ki ba ki briu ki baki ki la pha ban test ban pha ti ki test kita ki jakawar bnya alin tikla berturi
te bat yakini ki report andang Aishem te ka hadu bangali ini ki yakini ki report 4 shem ladan kanu khubor halor kata ka bentang ka ba pensai bat ka ban yathu ya ka balai ki jing penting kana halor kani la kita ki khnai phutuli ki case ki balalik ban phatas la ki long positive le negative ni kan nungut na pedang juki bla syakta kan nungut na pedang juki bampat syakta ti hapo kani ke jing jing kran jung chief minister neru ni ke janmi ru ka ladan ke penti kana ban nakaliang sarkar kala shim khia halor ka katanat jong ka kot ka khia jong kani ke jela ka ban ai ke jing sumar ki babiang ban penbiang ki jaka jing sumar khna bala ban tieng ele ban te la kam yeu ni khnyang jing pang hakani ka jela ka jongi kidan ki katu kani ki bala penpawi ki jing sngo khia ka ba yadei bat ki ba don khunrit lani ki ba don ki ba sa yeng wai bat ku kumju ki ba ka ba yadei bat ka bam bat kita ki jing bam yo kita ki jing don kam ki ba kerke la ka long hakamet ki jongi ni ka yeng ka sam ki jongi ki jing don kam te ya kani ka banong nam ta jongi wei pi wei hoi kilong ki sngi ki ba bat ki ba junjar bat nga num la ban sngu thulut ya ka ki jing shem ka jong phi shimet ti henre ya kani ngaka banong ba kamsim jonga ka dan lang bat phi ki badan hapring ki jing pang jing stom ki badan hapring ki jing junjar la kalong ban yo ya ka bam kadi ni ko long ka ba phi dan ki khundrit ki ba phi dang hab ban sumar banai ki jing sumar ka ba kirki nabata kita ki ba dan ke jing kerdu ka bam kadi tenre nakaliang ke jonga ya mentahi ki ngamla ban le bun ngamla ban le bun ki ke banai ke jing rap da jo pi henre kani long ke jing kerpat ta bata kini ki parlok ki borok ki baju page ni kani ka video dan menu ki ba dan kam ka imlang salang ki para marjan ki jong pi la kalong hakaliang ka bam kadi ni la kalong kanu ko bentar ba ki I dan kam ba phi dan kam ban yarab ki sobha banom bori la ki kti banom bori la ka jong jing yarab ni ba phin kiar na ka ban yarab yaki ndai ban ai kti ka diang kti ka man da bata jong ki khna ban kin yo ya ka bam kadi kin la ban banai ka bam kadi khamtam li ha bai de ki khun yani kita ki bapang bestam ki yeng sam ki jong ki ti ya kanir nganget ki dong ki snong ki shim khia ha ka ban ithu pat ban pen ithu ru ya ki kita ki parlok ki jongi ki banang dan hapo ka jing jinjar kum ki ne ki bam ka ba jinjar ban yo ka bam kadi ba jinjar ban yo ti ki jing non kam ki kirki ha kam yeng sam ki jong ki te kerpat kum parlok jong pi bat kum wei ru ti ki riu pat ba ki ba sa hakani game lang salang ba ngin ya rap iwe ngin ya ngin ai ka jing rap ka jing kershan iwe kan hadu ngin dalaj pat hadu ngin dalaj ni nakani ka jing le bo ni khnya jipang badi kani ka wiru ka banong ba kata kalong ba kubleshi bo ni ki jing ye ki comments ki jong pi ki jing ai man sim ki jong pi nga smoburam nga sungu bat ya ke ba ki jing duai ki jong pi ki jing kulbok kruyang ki jong pi te henry ngakwa pin sutu ini kawai ba mga hishimet ngam sungo ye bat ngam da sungo lele than do kata namar ko mga ithu ipi ba kade nakaliang ko ka rita mga shule irong hai tu jaka kantin pangamino henry ya kani ko api pin sim khia hakaban ai ki jing kersan ban ai ki jing ba pin ai min sim ba pin yarap ban om bishar khamtam ban om bishar hi kita ki bala rung hapo hospital ki bature ya kita ki jaka ki ba mi kum ki ba thia pang ki jaka lani ki badan ya ka benta ka bakhra ka ban ai ki jing sumar ni ban ai ki jing sakri ki jaka ti smo bha ban ai ki jing kersan na ta ka jong ki ngai ladi simet ngam le ti hre wala ka taru ngali ki badan kam hani hayeng ladi te bat kumbakala batai sarkar mo hre ya kani ko banong bakata kalong ba smo bha ban shim khia smo bha ban ai ki jing kersan ki jing rap da bata ki perlok doktor ki jingi lan ki nurse lani ki doktor ha tu hospital bar kumju ru kita ki perlok ki jongi ki bangangi ki phila ampe ni ki video ki ba hale ki badang mi na po ki hospital ki jongi ki badang mi na ki hospital te kabalong nani hana Shillong nani nak thina po Nongpoh te bar kumju ru ki batre ti ki jakala ni kalab long ki bai knowledge ngo ki bapang ki bahiyang masamati jakala ni kita ki bali check up ru ani yakini ni kam ki bai ti jaka tinga ko apan ai ki jing kersan nam ta ki bpw pala repide ma phi ba pe ni ki video so ha ban le ke ga ba sarkar kong
ban phone 108 ni 1070 ban register reladi haka tu website lani ban ar ka kerteng ru situ ki brio ban pick ka phone 108 ni 1070 mo te le kerke ekni pasisi nganong biang pi kani ka we ba kata kalong ba snobha ban om pensapryang I khubor hamsaya la kalong ka bahalin long basniu rei to up I kijing batai bania jong sarkar kijing palai ba jong sarkar khrang bingin numya la nya ka ba sarkar ka batai ya ngai phi ya kim la salang kumnu bingila ban ya ka bingin dei ban le ber kumnu bingila ban lai no ni khnyang jingpang te dakabale kumni dakabang ngibur renti te ngila ban ya ngila ban ya dai le di ni khnyang jingpang te snobha banum pensapryang I kunu ka khubor hamsaya ni kunu khubor ban ben ban kho ya kunu ka jakai le nu bril kunu ka long yeng namar kini ki boro khai kanwan ra tang jing sopher jingmot kanwan ra tang ya ka jing ya pat ya pra da ka jing bisni da ka jing kedokti ber ka jing smokho nyo hapdeng jong kani ka jula ba hapdeng jing lang salang ka jongi bat ka long ke bat ka basusi ba lada kani ka kis lada ka ja ki yeng kisem ki jongi ti sngo ba ban kiar na balik kamni namar ba ki ju hi doktor ni kinos ki ba pi ken ba kila ban penbet nani ba ki ngi ken ba ki la ban pensapryang ta khnya jipang ki ni ki ju ki doktor kinos ki ban ai jing sumar ri pi lada pi khumyo yuni covid-19 ni khnya jingpang mo ti subaban bu ya kani jingmut ba kata kalong ba ni don kam bani trelang ba kum ki lang salang ni don kam ni trelang kum ka jet benrio kum ka jela hibrokwe rinti ta ka jing yalam jong sarkar jela te nganget kani tahandu matasing ka di tahandu kan ni te ya video nang ai pa sadul sai kisngi te saisien ka te ja ka dei Fernand Rani kublai